Hadien ba ka shnong Ksehkohlong, West Khasi Hills District, ka la lap ba ki briew ki la shim kabu da kaba wan bret ki tiar injek kiba la dep ban pyndonkam, kiba la thep ruh ha ki lai tylli ki synduk kot ha kawei na ki jaka, ïa kaba la tip kum ka Jdohkroh, kaba hap hapoh ka shnong Ksehkohlong, ka la pynlong shisha ka jingpynsngewsih bad sngewkhia ïa ki shnong ka thaw, khamtam ka la buh jingma ïa ki nongshong shnong kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka jaka. Kumta ha ka sngi Palei jong ka taïew, ki nongïalam ka shnong Ksehkohlong, ha ryngkat ki bor district lem bad ka tnat ka koit ka khiah lem bad ki pulit, ki la leit ban jurip ha katei ka jaka. U Bah Ïoannis Lyngdoh, Sordar ka shnong Ksehkohlong, haba ïakren bad ka HNN, u la ong ruh ba ha katei ka jaka ba la wan bret pathar ïa kitei ki tiar injek, la lap ruh ïa ki kot ki sla ba la bret lang kiba dei jong u Doktor P. Lyngkhoi. Kumta ka shnong ka la ujor ruh da ka ejahar sha thanat Nongstoiñ, bad ka shnong hi ka kyntu ïa ki bor ka aiñ ba kin shim khia ban leh da kaba tyngeh. Te na ka liang jong nga u Sordar Shnong, nga pynpaw ba ka jingsngewsih namar mynnin janmiet ha ka por 4 baje, te ki briew jong ka shnong ki la lap ïa lai synduk ki tiar injek kiba la dep pyndonkam ba la bret hangto ha ka shnong jong ngi, hangne hapoh rud surok. Te mynne miet pat ngi ai jingtip noh ha ka office jong u Deputy Commissioner, DC, te bad ha i DHMO jong Nongstoiñ. Te nangta ki la wan ban peit ban khmih mynne mynstep. Te na ka liang jong ngi ryngkat ki rangbah, ki volunteer shnong, la peit, te ynda ngi la peit ngi la lap ïa ki kot ki sla kiba don ki dei ki jong i Doktor P. Lyngkhoi. Te halor kane ka jingleh ban wan ban pynlong dustbin kum ïa kine ki jait tiar ki bym ïahap hapoh shnong, kaba buh ruh ïa ka jingma ha ka koit ka khiah na ka bynta ki paidbah. Te kam long kaba bha ban shu leh kumne kat ïa ki tiar kiba mih na ki kynja hospital ne na ki klinik ban shu wan bret pathar hapoh shnong. Don bok ba kum ha kane ka por ba kam long skul, hynrei kine ki tiar la shu wan bret ha lynti ba ha ki por long skul ki khynnah ki ïaid da kumba 30, 40 ngut ban leit skul. Hynrei mynta don bok ba khlem long skul, ta ka daw ba khlem don khynnah uwei ruh la lap shuwa da ki khynnah ba ki la ai jingpyntip wut wut, bad na ka liang jong ngi ka shnong ngi la shim khia bad ngi la pyntip wut wut ha ki bor ba dei khmih. Jan jaka bakla kali, Jaidohkroh ba ki khot, kaba ka hap hapoh shnong Ksehkohlong. Te bad na ka liang jong ngi ka shnong ngi la leh da ka FIR pyrshah ïa kine ki briew kiba wan leh ïa kane ka kam ba pyni sujer ïa ka khuid ka suba lane ïa ka khuid ka khiah hapoh shnong. Maham tyngeh ïa baroh, ym dei tang kum ïa kine ki jait, hynrei ïa baroh, naduh ki plastik, ki bilor kiad bad kiwei kiwei, ban shu bret pathar, ban pynlong dustbin, bad i lehraiñ ruh ban peit. Haba peit ïa kum kine ki jait jingbret, hato ma nga bad kiwei pa kiwei, u rangbah uwei pa uwei, longkmie, lane ki khynnah, ban shu bret ïa ki plastik, ki bilor kiad hapoh surok, hato balei kim rah ha ïing la jong mo ban bret ha ka phyllaw ïing la jong? Hato ki sngew kumno ban shu bret harud hakiar ha surok? Te nga kyrpad jur, nga appeal ïa ki paidbah ba ïaid ba ïeng ba ngi dei ban ïa husiar ban bret pathar ïa kum kine ki bilor naduh ki plastik kiban pynjakhlia ïa ka mei mariang bad kaba buh ruh ïa ka jingma ha ka khuid ka khiah baroh kawei. Te na ka liang jong nga, nga shu ai, nga shu kyrpad ba haba ïadei bad kane ka jingwan bret jong i Doktor P. Lyngkhoi ïa kine ki tiar injek hapoh shnong, nga kyrpad ba haba ïadei bad kane ka kam ba na ka liang ki bor ka aiñ ki dei ban leh katkum ka aiñ bad ban pynshitom ïa kiba leh ïa kum kane ka kam, bad ba kiwei ruh nga kyrpad ba kim dei ban dang kteng ïa kum kine ki jait kam ban shu bret pathar kum ïa kine ki tiar ki bym lah ban long mo.